Kane kadeke jinga senga bakado. Jong menen kamit sngi baar kata kakat oi tarik ubnai April usnam arajar arpulai. Hapo kata ke ying mane jongki kabadan hapo kata ke nangba Impal hapo ke jela Manipur. Kane ke ying mane jongki menta kala deban syapun prana haka sorkar jong ke jela Manipur. Hadin kane ke jing syapun pra ki ba Kristan ki bayawan ban le jasang hapo kata ke ying mane ki le mi ba bat ki la shuya. Sengau diau la danru ki bayam bat ki la pelang ru ya ka jing duai hadin ba kata ke ying mane jongki kala syapun prana haki bor jong ka sorkar. Kane ka jing syapun pra jong kita ki ying mane kadau ka long ba ka sorkar Manipur kala ong ba kini ki ying mane kidan hapo ka kendau jong ka sorkar Manipur. Bat kumta ka sapelong ya ka sorkar Manipur bakan prano mardor ya kita ki ying mane ki badan hapo katika nong ba Impal. Susyuru layethu ba hadu kembal lait lagi mane ki badan hapo katika kentai hakilan mingi jong katika nong ba Impal kila syapan prana menin kamen bat mentakasngi haki JCB ki bulldozer ki ba ka sorkar Manipur kalabu ban praya kita ki ying mane bar hak baikiran bat ki padar bat ki pastor jong kita ki lait lagi mane ki layethu ba ka sorkar ka jing sya kamdai ban pra ya kita ki ying mane namar ba kita ki ying mane kimdai ki jaka dan ki bla long try da ki reusimet hendak ka ki ying mane ka bla bukar pang nang menta ban ai jing mentoi pai ba bat kham tam ki pai ba ki ba syong masak hakite ki than mingi jong ate kan nong ba Impal bat ha ka bai dei bat kan ka jingjia u chief minister jong ate ka jela Manipur simla krani halor kan ka jingjia bat ma shuang ba kine ki baro ki de ki bala order dan nela pas da ka bill na po ka high court jong ate ka jela Manipur ki lat pasai khobor ki le thuru bakan ka jing syapan pra baka syupan pra jendat henry ladep ai ya ki sithi ba haban weng no itiki mane na itiki jaka sorkar nadu usnam arhajar arphau bat menta kan ka jing pra haune usnam arhajar arphulai hadin ladep ipod kala urlang bat kala jia menen bat menta kasni